Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kinoyalam State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Exporters, Transportations and Dealers Forum SCCCOMET and DF hak arpo artarek jaleo arjar arpun rio kila let bani kendo yo menteri rangba ka jalau Konrad Kesangma hak yeng sa jang u hapolo shilong banyamir jengmut halor kalawai jonga kamti do yong hajalamiglalaya. Hagani kejengalang kinoyalam ke forum kila kran sani bahabar menteri rangba halor kilat kilenti ban ple biang ya ka kamti do yong dakarukom kabayat kat kum ki an bat ki kendon betrai kam hagajalla. Habakran sikilat pathai kubor u chairman ke forum uba Sony Kriem ringkat baruba pi nong tudu ubade dukhat ke forum kila penpau bagajing kran kalong ke basaiso bat kala ai jingkerman ya ki pat ba ki basanya hagani ka kam. Kila ong bahakate kejialang kila yo pen I yak a special legal framework for regulating small-scale scientific underground coal mining kabatmu ban penyat yak kamti daw yong kat kum ki an bat ki kendon ki batrai kam hapo ke jalamegalaya. Nakalyang menteri rang baru ulapan pau budon keju kejing temu ban wat kilat kilenti kumno ban pli biang yak kamti daw yong ha kejala dakarukom ke belong ke bayai ne bat ke biha bat ki an. Nalor kata ke forum kala ai jing mutru periban ai lat ya kitu ki badan ya ki par daw yong ki bahe om palat ya ka san hektar bat ki noy lam ki pen pau ya ki jingkerman scam bak sarkar jalakan sim khia ya ka ni jing ai jing mut bat pen urlong ya ka hakis ngi banwan manta gaski ka arpo artri ujule arajar afunrio ile kendo yo kledo jongka state chief minister Mr. Konrad Sangma ya ka jing kendo jongi kalong ba dangshan ngilada book application bagi kuah appointment bagi kerana roki kam boleh beruyung. Te mismotuna ba nagalim chief minister ulah simkia ini kakam buat ulah kot lawer ni mana ski ba hagan ni kejengya kendu jengi chief minister kalong ba ladon ru u advocate general naga law department antara ladon ki official jengka mining and geology ladon ru ki nomi paiba ki ba kentu bikom Santa Mary Shila ki ba Kerman Shila ba Gabriel Walang ki ba ya donlang ataga por wi kendu siam ka por wi kendu mena kalong khatwi bije hangte ya yeng ju official resident jung chief minister ni sungu chief minister u bala snap ya ka jingnam jingi hakba ngia persang manwat la dolti kumno biang binyo ple yagar kom ti duyong barkar kom ti duyong aga jeng persang manwa ngi menta kalong kat kom gecuk menta aga ba ki nongki duyong kinem kamariang lo kanem kalong lang borole inde shilia. We are very grateful to the honorable chief minister who's been so kind enough and today 22nd June 2026 being a holiday he still find time to meet us. In the meeting with the Chief Minister, the Deputy Chief Minister, Mas Kavalang, was also present, and then 3 legislators comprising from Mary, Santa Mary Shila, Bak Gabriel Walang, and Bak Kerman Shila also was present, and the official from the DMR. Our sole objective of meeting the Honorable Chief Minister is that we intend to urge upon the government that kindly take the initiative. How do we resume coal mining? Resume coal mining, we would like to emphasize that it should be as per the latest norms and guidelines, where not only the miners will be benefited, but equally important also will be given to the environment. And at the same time, if this thing work out and materialize, then the state government also will gain revenue. Ni statement ban yaitu ba kalong ke baseso nama ba I chief minister ila sngap bat ila yit binia ya ka presentation jongi ada bagila summit ya gani ka presentation ka proposal jongi na kabenta ka rukom ti duyong ka ba ngila ai kerteng ka special legal framework for regulating small-scale scientific underground coal mining hapo Kajala Jongga Meghalaya.
te haden ba gila persngeu ya gani ka proposal jongi ya ka bangila ai hei bat ila respon ha kata gadur ka ba penhun mensem yingi da ka ba yong hoi ya kene ka ju ka jingtmu ngila sedang ban yit benia ya kilat kelenti kumno ban pli biang ya karukom ti dewyong nadu katukan new tarik 29 April haden baka JCMDA rengkat ki pralok kilayawan senran lang ban pelong ya kecing lang pai ba hangte ya sia wes ha kleriat na kabenta ban pli ya dewyong bat ngis ngeu kmen wala rang impat ya kendu i hat go poru andre ila simkhia ya kene kekam chu ila penting ba ha ga jing sisa ya karukom ti dewyong ya ka jingti dewyong hapok ka jala me khalaya la pelait na dus nem arajar kar khandai bat ya ka neru la pen sisa da ka jingrai jong ka Supreme Court ba lasya banti dewyong tang ba de banti ha ka ni ka ju ka batmai ni ka scientific coal mining hoi ngis ngu ya ka sarkar jala hapok ka jingelam jongi chief minister bonom brum jongi ha ka snem arpe watusan ila pelait ya ka rukom ti dewyong ke bangikot ka open cast mining framework ho ya ke jing sisa kalong ka jingpemen ka bakrau namar ka jing pelait banti dewyong andre peuse kane ka jingpemen jongi kamne slem habaya nujor bat ka jinglong jong ka khandeu ka siap bat ka jingdon jong dewyong bat ka jingrben ka jingstang jong dewyong kane ka open cast mining kamsha bat kam ailat ya ginong ti dewyong jong kane ka thain jogan ni kathain bat ka jala jongi barok kawe de na kata kadau wat lagi don ka jingkmen ka ba sikendiat por henre penban kamlong ka ba ai ngi ka jingkmen henre wat la kataru ngi penpau biang ka jing sngungu baha kane ka jing ya kren jongi ka long ka ledon ka tru attorney general long ba ka online meeting bat iru ha ko ba chief minister bodon borom ila pan jimut i halor kane ka proposal jongi bat chief minister ila ongru yangi ba ya kini ke jingtho jongi ke de bat kane ka proposal in sa ai ya ka ha ka department ke ba de ban pe ya ki mau ka siap na ko benta bakin nang puli bnia su ki ki an ki kendon ki badon kam ban thep ha kane ka jingtho jongi kenang banginla ban pun urlong yaka haden ke ya kren ru lomba ka online ba di AG kam tambah di chief minister ni chu yasngap ira ong kadon ne em kalat na ka benta kane ka proposal ka bala submit da kini kisem do yo ka basneu tenat ka ong ba u AG ula kabur ula ong hooi hidon ki an ki kendon ke bangin la ban peteng biang ya kene ke jingelang jongi hakiwe pat kipor namarba ki don ki an namar ngimde ki ru an ngimla ban yetu wo ki don ki an ki bangin la ban penrung hang ne kenang ban la ban penhun ya ki jingdon kam jong kita ki ak ki bapher ke de bat ka government of India bat ka government of Meghalaya bat kum taru ila panbor na chief minister badon borong iong sngewa ban sya i bain puli iru ila kerpat in puli benia ya kene kenang ba in la ban penrung ya katu kane gi ain na ko benta ba kane ka jingdawa ban puli biang ya ka jingti dewyong bakan long sisa ka jingmen ya kane ka thain jongi baro te ka jing kerpat jongi ka proposal ru ngi klem ong bangin nombor ya ki ain ki kendon nrengi kerpat i ba kat kabala kamtam kini kinong song senong jongi sini haga jing de bat kalan holding system kalong ke barit bat kum juru haga jing de bat kayo ke kod ru kim de ke bay kod bor ndring de buru ka jing terpat balada kalong ke bala ya kanika special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining kade ban urlong lada om barok kari India ru andre haga jela Meghalaya jongi kade ban long tekum juru chief minister da ka jingkmen ila ong hoi ngila sedang ban ye lenti ke ni kam bat ngingej skem ba hagi kendiat sngi kane ka jingdawa jompi
bat jong ilang barok naga government ru kimpa bagi beri jongi kin yap tangan nrengi ru isitom ha bagi beri jongi ki yap tangan bat ngidon ka jingkermen ba kane ka jingpli de yong kan sa long kan sa urlong ha ki por ki ban sawan Yan ikam do yung dan kam bajing trailang juki ai ka state baksan do government. Tingila sotonat mana ban yung so ni rimiang sintur du chibnasa ubong ye ki ai ki badai pa bajala kin kit khia sokar jala bat ki badai bat kaan kam ya pai pat chak sokar kimi kin sebut din bat le ikudang kam. Hadin jong arja khatsa kajing khang jong ka National Green Tribunal yo do yung arajar kat kendai ka play tapi kan do arajar kat sao adu atun reum ta kalau karat senang ti ka sarkar ru ngimla ban suang ba tang bangi dawa mangi le no mentah-mentah kan simi ka por ka ba bangi himilti bai kan ni kanum dei su pembardai ki por ki ba le amangi sutra uni chief minister uba mentah ukran syai bai kini ni ki ki jongi ni le kat ba ploy la ndei su de ki snam kumalong ki por ba le bat ula initiate ru ya ka kam kabide ban le wud bat mane hakmat jongi naman mane ndei tang ya kendo chief minister ni ai ru ya ka memorandum so bat halor kata ru ula tha ya ka department ka bari pe ini mining and geology ban le na item kam wud kumala friend of tu bahwa tu advocate general ru ula simkia ini rakam bat uru pe ki an ki ba long ki bade ju sarkar jala ban bade ju sarkar kimi kenang ba kani kar kom persang jingi ban yo ban ti biang du yong kar long ploy kat bala hoi ha ka jingi de open cast mining ka to bala Beliau arajar atusan kadon ka jinong ba 6 hektar kalau minimum requirement kat kum ka sarkar jela sarkar India andre ha kan de kising dawa jongi bade kumanga ong yapi kinong bat kendeu ka kendeu ku barit nang ta bade kinong ti deu yong ru mde kita ki balong ki bari uspa de hang ni ngitho ka jakati deu yong kam de ban palat ya ka 1 hektar te ya kan de kising kran jong iru ngai kadon ka jingkermen mo kadon ka jingkermen baka kita ki bayadon lang hantaru ki ko burlang bahwa nang tak ni namar ka jingang not jong imde ya ka open cast mining kade ya ka underground mining to less than 5 ka jingduna ka baduna 1 hektar kade ka jaka ka bala biang yang i kinong ti do yong ban klong yo do yong lada he pala de kataru kalong kamno namar ngi hapti bon keligi ki jaka ki banti ban klong yo do yong to haji sa ban jeng kre jeng ni gade ka specific legal framework for small scientific underground coal mining te ka jeng kre jeng yang ni ki baro ki point ki bayade bat ka environment namar ba ka kaladon ka jingong udeu yong ula pli wajar khat kendai tamba onsha banti la dangi bot yo ki kendon kat kum ki jongga ain jongga sarkar India bat ka sarkar jela hoi ni kubur ya kata bat ni pidiang ya kata Andre haden bengi la pensiong nongrim naki jinglong jingman jong deu yong bat ka jinglong jingman jong ka gom bat khandeu bat ka jinglong jingman jong ki nong ti deu yong ngila kerpat ya ka sarkar ila bu ya nega proposal ha kata kadur ba ngin yada ya ka mariam ngin yada ya ki nong tre ngin yada ya kinu ki jing bomdon jingdu nong ya ka jela Singeu ha ban sya ini banti du yong halor jong kene kanong ring. Te halor jong kata sarkar kalau ong bakan yit benia e kene ban insert ban thep ya ki ain ki kendon katkum ke jingdon kam jong ke jingkren jongi. Namar mene ni chu ai be jena namar nginde ki export jong ka ain tingi chu tho untuk in general. Ha ka jingi de bat ka MMDR ni claim ye kren. Namar ba indirectly bat de ngi ong bet bangi don kam bandon ka special legal framework for small scientific underground coal mining ndre kita ki jinit kinat namar ginde ki riwain ki jinit ki jinat ka sarkar kala don ki bru ki export kan sa yele kabala ban sol ya kata ka issue te ka jingan not jongi bandon ka diga ain da banta jongi banti do yo kalian musim mula keli bakadon yang kalap bangin la ban light nak MMDR Act hamtam exemption ngila pun pau hau CM baladangi phai ka paragraph 12A section B jong ka schedule ka kran shay balang ba ka notification jong president jong kari India
ngila ban yo ya ka exemption tanaka liang u CM lo ula ong ya u advocate general jongka state ba un simkia gani ka kam ban pe je legal procedure kumno ban bangila ban ya kran ka sarkar India kenang bangila ban sinaya ka anya po ka state ka jongi namar ban inujar ka state jongi bar kawe kalong ka ba bayangi ban pentrekam ya kene ka MMDR Act ladaka kumbang ila pun pau syaya si amaneng ila ong ladaka dan ka political will kam dan jing ban exam yang namar ladangi phasha ka citizenship amendment act ka sarkar India kala exam yang ka mikhalia na kada bangi degi schedule area takam dan jing ka ju ka procedure ka sarkar India kala ban apply akan ka kam jong ka MMDR Act ladaki dan kata ka political will Ika kajing yang jong forum kayang nanta borok kino pridoyong ki baret ba pedeng ba ki bahe teladan ki seng pat nalor jong yi ki bale ya kando ya sarkar da kawai bat ka jingtua jingkwa jingdawali jong ki ada kan kambyang in kali ki nimdan iwan comment selo Fikawai ba apa ka sarkar ka sinaya ka angkam la ban sinatan na banta we action na ara action ka ban sinana banta ka state borok we Tingin scam baka kalong janvini kada ka jingi kendu jongi menne namar kila don nando ki he sarkar ki bahe ki badai ban pe ki department ki bapar bar khamta meng ila yok bani kendu bar siam tengah thra ka sonong rimi kene ka jongi malada ka kalong ka sarkar ka wanra kene ka small scientific mining kalong ka jing mentoy ya pai ba jong ka state borok we om no action Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya